Belai. Kublai pergi pergi para jor baru ki baju setengah tenar bersengap ya ki video ha kene ka channel. Te perlok ha kene ka video mata tu ne page se kene ka wipat ka notice kop khwai khabam ka bade ha kene ka sisjan ka sautrik menai bah new arjar arphon reu. Ha ka ba ka dor jeng ka bai tiket hang ne ka dai tang rus pa tengka shirwing wei khwai kan ba lailak ka benengkong hadu ba sau unang yo ha kedan ka ba silak. Badak alto keten braniu lane dak bisa lailak tengka ha ka price benengkong jong kalau kidro. Ti mentah tung na pejno ya kan ya kan skop khwai khabam na du ka bastang kan ba pedang pej ya ka jing the dokha. Ka jie kop khwai khabam mi ka ban penyai dak seng samlai snong ej bat ka jaka ka dai ej ribhoi district. Katari kadai ka sautrik nei bat new arajar pun riu kapur khwai kan dai khandai baje men step kat kut ha kapur lai baje janmit kador jeng ka bai tiket kadai rus pa tangka shirwing away khwai bat ha kati ka sngi en pen khwai tang lai teli kipung ki jing ai skup ha pat kilong kumne uban kong unyo alailak ub ar silak ub lai silak ub sau silak ubasan lai pho hajar ub riu si pho hajar ki kon solution price ki don hadu lai pho teli ki banang yo ar hajar marwe tang hakador jeng ka bai tiket ke bah rus pa tangka shirwing way khwai kat ba ka jing aya ki price pat kalong bai tenat bha nang ta kan don ru sa kalo kidro ha ka te kasngi ha ka ba ka price kun kong jong kalo kidro kan ai dek alto keten lane dek pisa ka balalak tengka ka price ka ar silak ka price ka balai dek santro barim ka price ka basau ka dai laipo hajar ka dor jong bai tiket logidro ka dai lai spa tengka ka wei tiket pat san spa tengka penyo ar teli ki tiket kapor ban penilai ya kalau gidro kadai hakapor arsteng janmit kalau gidro kam dei tang dam tajung kirawon re kadai deng tajung phi pajba bro phila banasim pentah kalau gidro wala phumla banasim mentah hakje kop khado kharu bat yak tiket lo gidro endi hitang hakati kasngi bapelong ene kaji kop khwai khabam dum step hadu kapor som plekaya ya kalau gidro te nak mentah kaji kop khwai dokha Rade banthero khat thamai khat san putal ka ar phon riu trek nai bon riu arajar phon riu haga por min step en am siam jing thau satia yagi khasal barkap bat en psha am sanybam kat bom pade ka por khwai nagam ta ka ji kop khwai dokha en didiket bat bu jaka haka lai trek nai bon riu arajar phon riu haga por arbje janmit bat en sam shwa de tempro stikar bat o tempro stikar untrekam tang hapo ka sigenta bat hak te ka sngi kan sa donru sai kinong diwi diknyang te polok ka thai plasai halor ka ne kan ti skop khwai khabam ka bande ha ka sautrik nai bon new arajar pun riu ha ej tribhoi district nagam ta ka ndus pa tangka ka dor jong bai tiket lailak ka baningkong hadu basau unang yo silak te sa pej penkut ya jing thedokha ka badai ha ka ne ka jaka lada pi kwai jing tip ka company pilar ban phone ha kini number ki badon ha ka ne ka notice kublai shibun Pung balai, pung jerong. Pung barang. Bar. Oh thế nào? Pung bar, neng itu pung hek. Bar. Tom ta là hek pung bar. Neng itu pung hek. Thế nó thế thế bây thế hẹ em ta sinh ar phun trik là thế đó anh ha mày Rạ không đi. Thế tôi ai cái chay thế này.
แหะออกกันดิ กูแหะ